baju kopor kala penpau ya ke jinglong tenrai jongka kum ka tanat ke berimtam jongka kunhun sipai gari India. Menteri Rang Bado Gari Narendra Modi ula long ukongsan ha jing rakhi shispa snem jongka Rashtriya Swayam Sevak Sangh ha Delhi negasni ha ba ula pelait pai ba ya ka stamp ban sa kan mau bat ka pisanar ka jinglang ka pensa kan mau ya ka shispa snem jongka RSS ka ba penpau ya ka benta jongka ha jing teli ha ka culture ka jing syakri ha ka imlang salang bat ka jing tei ya ka jai benri ka Special Investigation Team ka batokit halor ke jingyap jong nongruai Zubin Garg kala kem yaw nong penya jong Northeast India Festival u Shyam Kanu Mahanta bat yaw manager jong u Siddhartha Sharma bantokit ya bara arngut la kem hadian ba kila like na ke jing syak khot hajir kat ba ke jing tokit halor ke jing syak keno bu nongruai ulangam julap Singapore kanang jur ka sarkar lada kala kentai ya ke jing kena bala pensitam bank ya Sonam Wangchuk da ka baong baki kampersya ya kilong kat kum ki sakhi satar babiang halor ki jing pen khain an bat pendon kam bakla ya ka pisah tengka kala kena ba Wangchuk ula kensyat bat pen ki win ya ki samla bat laong baka jing sya tngan jung ka don jing tmu ha ka sain Pyrthei bat ka bom don jingkit clear bantela kam ya ki pai ba lem bat ban penia renti ya ki kali ha ka jing le niam surasam sharam ha kula sekara patinam Tamil Nadu kaban long lasai kesni on pendon kampalat lahajar samspa ngot ki pulet lem bat ki drone ki kamera ANPR bat ki CCTV kilat bakerpang kum ka jing penhe ya jaka yang kali ka jing pendon kam jong ka AI chatbot bat ki control room bapura la pen krek kenang ban penting kena ya ke jing rakhi ke basngan bat ke bayaj baik ya renti na benta ki langut ki riungai wei nong hikai ubala sanpos nem karta na Bihar ubala tip kerteng kum Suresh Yadav ula sya siat yap ha ki dusmon ki bawan da tuk tuk ha ka wei ke surak ke babun breu ha haura ha ka met Durga Puja Ashtami ka jing kruit kala pen ir shep tieng ye pat ba kat bagi pulit kila sedang ban tokit dak balum ye ki durki nagi CCTV bat wat bnia yok don ki jingye day bat ke Jylla Bihar ha ka jingye trailang jong ki sipai ka Assam Rifles bat ki pulit ha Kylleng ke Jylla Manipur lakem sangut ki lekno nagi kenhon bala khang persya bat kurup prateli ki tiarele ki IED bat ki drop ki basyongdor lai point henriu klur tengka Khubor pahara kila pun klanye ke jingkra dak bapenyeng shispa khat santali ki kherdop talasi bat ki nong senran hagi surok ba ban penne e ke jingshong suk shongsang bat ban khangla ye ke jingya beai mentang ini pai sekimat Khubor na Kylleng kiri ke Pyrthei President jongkari Amerika Donald Trump ulaong ba udon ke jingsngo scam ban penkut no ya ka thama ha Gaza da ka basei ya ka plan jingsuk ka ba arpho teli kimat ka bala kershan da ka Israel bat kiri Arab bat udang ap ya ka Hamas bakan menjur ulama ham bala da ka Hamas ka kentai onom khang ya ka Israel bakan le kat bakamon bat ula banjur ba dei ban pelaj no ikinong sya ra bor hapo nyu fu ar kenta nadu bakala pediang ya kimat ka jingkhang jong Trump ya ka visa H1B kala ban penstet ya ka jingpen kenria jong ki company ke US ya ki kambahe ka AI R&D cyber security bat ki jingpet benia sya ki jaka terekam Global Capability Center jong ka India kiriu start ki ong ba ka GCC ki dan ha ka kerdan ka bekerpang ha ka baki company kila dapan bisyar benia biang ya ki plan jong ki nong tray ban penyar ya ki jing tray kam ha ka liang ka pisah tengka bat ka technology Tom Fletcher ubadai uhe jong ka tanat ai jing yarap jong ka United Nations ulap diang sngubha ya jing tmu wan ra jing esuk jong Trump ha Gaza da ka baong ba kalaban plelat ya jing yarap ki bakraw lada ki jing tambor ki sange bat ka jing yok rung ban ai jing yarap ka khamba ula banjur ban weng no ya ki jing perking ban la biang ban teipat ban kentiu ya ki kam jong ki riu shimet kat ba ka Gaza kadang yai biteng ban ya kendo ya ki jing kerdo bam ki jing shat ter bom bat ka jing kerdo ki bajur
Trump ulaong ba ka United States kadang simkia ban le kam teng persya ya ki kenhon kai drug ki bayai leng ba ki put na Venezuela hadin badang shen ki sipai ki la tangon ya ki jai red ki bala keno ba ki kai drug ka US kala pha ya ki leng ya pom bat 1,000 sanspa kenhon ki sipai sha Caribbean watla empat syai setia la barok ki jai ki day ki ba kit yo drugs. Menteri Rang Bado ka UK Keir Starmer ula kular ba House nem arhajar arpenyo on kam perking bha ya ki kaput ki Technical College Patmai ban penyar ya ki jing hikai terekam bat ka jing syakri jongga NHS online ban penduna ya ki tup badang upline ula bu thong ru ya ka reform UK kum ka nongyele persya bakongsan jongga seng labor dak ba maham ya ki dikhat ban ya teli namar ki jingken ki kido ba ka reform kaya lam ya ka seng labor sya ka jingjob ka Security Council jongka United Nations kala menjur ban penkela ya ki kam a jingkersyan ya ka jingyada jong ki ri beper lani ka gang suppression force kabadon san hajar san spa san pongut gidkon bala terwa da kari Haiti ka GSF kan kersyani ki pulit jong Haiti kan yada ya ki jingtei kan ya khun persya ya ki kenhon runar bat kinong khai tiar yale bat kan yarap ban penyabek ya ki election bat ki jingyarap ya ki brio ki parlok jong ka US bat ka Europe kata ka Germany, France, Sweden bat Ukraine ki kersyani ka jingtmu jong ka Denmark ban pendon kam da ki counter drone ban ajing ya da na ka benta ka jingyalang jong ka European Union bat EPC ka banwan kilat kilenti ki kentop ya ki radar ki lengsun bat ki korpek ngor rengkat bat ka jingkhang ya ki drone jong ki reopat ba habaro ka wai kari hakapor jong ki jingyalang Ujumai ubajur 0 point khandai magnitude haga Richter scale ulaknyo a Cebu province jonggari Philippines haga baki he sarkar ki maham baka jingyap kalaban poi syakan reu fungun kat ba lapen tikina baki don arpun reungut ki balayap bat shispa sau hunyungut ki bamensau haduk mentagasngi Khubor sensyar jongka Cebu kila penbenaya ke jinglan shop ke bajur hagaba omla ban yo pisa kerki bat kila jingeram kat baki kenhon ai jingerap kidang beteng ban wat ya ki bri basakut bat ki bamansa kita kilong kimat kublai. You can be laid back and yet never be late. While others value money, Jet's 24/7 values you. Reliable, easy accessible, safe, and affordable. Your very own and first aggregator in the state of Meghalaya. Go local, go Jets. Download the app now.